baro ki parlok ki bapet ya ke program Dorbin lingba ka channel Dorbin bat ngirang dan menta ka series ka pasau ni poi ha ka session ka ba bat ngapreng so hai fi pastor sa hisin siya ka session ha ka pangin yo panya play jimot pat ngin yo panya kren ki benta na ka tin ka ba im ka ba ka tin ka im mo jong play bat parlok ha ka session ka menta nginya play jimot sya ka kitab Genesis ka lenong ka balai puar bat ha ka ni ka lenong ka balai puar la da phi priet ya ka ba ka jong phi phin lap ka dan ya ki jing phia ya ka lenong ha ki ar kon ban ki ar benta ka ban kong ka dei ka jing ya gan ti ka jong jakob ha ka ba wan phai na ka jaka ka ba udan ban li phai sha ka jaka ba udei ban le pagkata siya lagi kimi ki pa ba panya siam ya lo jong men isu pikan mau session la le la dep nang ekran ka jing phet yap jo u na men jo u isu no lo ki bitar ten ri menta de ka ganti ka ba ni ubri ba la ka ye ka sem ba la ki jing ri jing do li phai panya siam ya lo jong men isu mat ka ni ka khana le se kan dan ki ba ngin si asngo ka ba ngin si par khat lang ka ba la ka dem pastor in saban rap ba ni saban shai ka ba ai ka jigsaw thu ka ba kham shai ni khana pale si jing kai ki ba im bat ka benta pat ka ba sagawe hen gal no bale puar phen lap ang tu jakob ngele bat u angel happy niel kani pa ka de da ka we khana le si ha ni jing ya len ti ka jong jakob bala ka jong ka yeng mani kandu yu isu u ye shem pat kani ka benta baru angel lu play baru hap bande yakun te kani nu pat ekrani re ngin ya ben be ya kuntu mo ju ya da do sedang ngin ya let ka we rin ka we ka khot ta bangi karpa i pastor ban nyalam jimut bat ngin ya pulilang ngin ya skap acha skor coba pastor ta ku lesibun ba ridon ya ka jinglam prang ka jongpi ti menta bukan muslim tengin ya jam no ka we din ka we bangi le kini ki session ki bladep khnang bakan yarap yengi to ni police to ka ki de khat iwe ar jong ni kalendong ka balai puar bad u jacob ula nang ya no hala kalenti bad ki angel ublei ki leisiam bad u baru jacob ula ong endau la yu i ki kani kalong ka kenhun ba ublei bad ula khat kerteng kamana mahana im ya kata kajaka hantu tak don ai than ne shlong tang ji siam yu ki angel ki bon ni kandu yu bat ka to jing jer kerteng ya to jaka tem da don in tu nomor ba kumbara long hindu ki session ki khmat lu ngai i begini ki angel ki jong blai ki wan di kandu hi ki brio ki jong blai buat i kumbara kalong normal gani ka jing kandu jong ki kamlong thamai kamlong pulang thamai hoi da dei ke jeli jing bentar yo i begini tak kamlong pulang lah long ka ham yo snow but you ham yo snow kot ban jam kata kan oh ti long ka mi ru long ha ku ni si menta long tang yin ngin ong ki agel long ka ngi em ha ka juk ka bangim song thu teng ki kum perkhat bai di tang kitu ki ta kum tu ki bi ju i ha ki video ha ki internet ki badan ki thap niang ha to ki dem kitu de ki bai ne Panginu me keren kata kani YouTube tang tu ji kedu tu bat ni phai pedeshan ka khot ka balai hedu ko san kalong ni mo baru jacob lala pha yakin lam khubor haswa jong u hau isu men jong u ha kari seir ka khando jong edam bat ula hukum yaki udaong kumni phin ong hau isu kunrat jonga kumni ong u jacob shakri u jong me bat ulaban ngalasyong nong weino bat ngalasa hadu mentah bat gadon ki masi bat ki kada bat ki kenhun nang berat bat ki belang bat ki syakri rang bat ki syakri kentai dia bat ngalap ha ya thu halau kunrat khnang ya kaban syam ka jing so bha ha khamat jong me ti nadu kani ka khot ka balai tu terter ngi ya ka bangin sai puli hadin ngi sung thu nang ni ba how jacob hi kadang don hi kani kemusim jong jing seir yelang jong bawan phai nang taina na kari haran bawan phai mta banwan rung siang ni jaka ha ka ba ukpa ka kemi jong ukidan bodan men jong udan katu ka jing seir kalong ya katu ka jing berngem ka jong iso nomor shim yo kan tin na kaliang jong
ka kemi ka jong u ka Rebecca ka baradap ong hasya bun mi bahkan sa aikitin yu Berwan Shao, berwan Pai, jam lejeng dom, man. Ti menta habu pung khre ka banon pai ba don hang dengan jingal lenti ti uha man perkhat kumnu ban ban wan ra biang ya kata ka jing dei ka ban Spain no ya tu ka jing bitar ka jong u men jong u te ka wei ne ka ba ule ka long ka ba upha nong lam khatin shwa shlo jong hun men ban ya syam yu mu ti hang ni la ka do ya ki arli ki kartang ki thamai ngi oi tai ko kartang thamai de ka wei de ka kartang ka barim ka wei hang ni punan kam na kani ka kartang seir ti nomor bai yengi ki khasi baden morni kar kom kenot mengibun ki kentin ki besri ni om besir ne andai dik seir ke seir kenot khasi ti kani ka de ka ju kartang hi ka punan kam ya kani ka kartang edom edom udah isu Kadai khidmat nilai kadai ke kerteng sin jauh isu ti minta pada ya kata ka jaka ka busong sa non kam nak nikah kentin hi edom ti hakani ka jing pha ka jong ujakop pada de pipet bha ka kom pha kini nolom kubor sha la ujong men ubu de kentin ki bu pendret bahaya ladi pe ka khot ka basaw mo kumni phin ong hau isu kenrat jonga kan kentin kenrat kalong kani kalong kentin ai burom kalau jong men nang ta ki kentin ki pada ki bu hang ni ki syathu ba da ka bau pendret el di ku ong bu jakob ulong syakri ujong me ndai kum tu ter ki ki jing thu shphang jong ka jing roi ka spa ka pho but ha ka ba pen kut ka tu wong apha ya thu halau konrat khnang ya ka ban syam ka jing song bha ha khama jong me te kini kilong ki benta jong ka khubor ka ba kini ra ha u isu na u parau jong u ti ka khot ka ban riu hadu phra ka i thu kum ni bat kita kinong lam khubor ki layawan phai pat shau jakom ki da ong ngila let hau isu men jong me bat uwan bantan ru imi bat sauk spa kirang ba dam bat u enda kumta u jakob la sngo shet ting sikat de bat u la sngo janjar bat u la pen benta ya kita ki brio ki bala dan mat u bat ya ka kan hun nang brot bat ya ki masi bat ya ki ut ha ki ar kan hun bat u la ong dadau isu unwan ya kendu ya ka wei ka kan hun bat u da sho ya ka ti kata ka wei pat ka kan hun kan yo la im kalong dangi perkhat ya kani ka jing thu hang ni kani ka paragraph kum ni ngi chu song thu ba ka jing pha khubor ka jong u ka wan ra ka ju bab ko chim khmi nanti ndai ka jing bang khmi nanti ka jong u ka long bi ba kum nu u liu hin men umi nang kata ka jaka ka udon ban wan shao ya u jakob te klemi thu ka jing thu ko kum no namar ong kini kinong lam khatin baka jingwan ke jung u lem ba kini kirang ba ki babat u saus pa ngut ne saus pa ngut ti hau jakob kan mi hi ke jik ting namar utai unwan kum uban penhir keput ne unwan ban pediang sung bahai ukum gelau jong upara bat dei ke ni ke jing bam shai ke balawan ra ke jik ting ya u jakob ti bat ke ke ba u penmi pada la ka jong ka but yang ni kalong bai ka ke ba uladon upya no hakiar kan hun ta ka sha yang ni hang ni rik store mot ong ni ka haba pe ya kan ni ka kom phya ka jong jakob ki ki jing don jong u ki ki jing ri kan ni ngi ka syak phalang hang ni ki ba puli ba snap ni khana kalong ba ni jakob kum ngai kran ka session ba cha dep mo lan nong ni session ba dep chama problem gur khuyu kani ka pau shai bahan mau ladan ka lenti bulami na yang thau ju laban la bani kendu men u ka pau shai ba ru la spa ne ba ru spa wa roi ba jing dan jing em kan gi jing ri gi jing top komot kani ka pau shna ba ka burom mo jong ble hang ni ro ha ga jing em mo ka hoi long na lor jong jing roi ka spa kum tum nei pe tik session ki la dem tin dei long kani ka jing phiar kan hun man ta long kan hap shai ngi te ong to ong phiar kan hun
Te kawai kan hun kin don tang manu. Bat kawai kan hun kan don tang manu. Masih sim la pen la phiar kan hun kamut ulak mi inti lada uwan ya kaban lada u isu uwan ya kaban penyam. Te kata ka kan hun kawai kan duk ningkong kan di ka kumno. Don ha kan hun ka kumno. Ka hadin ni ka waswa. Ya kata kan harap kan gi nomor mentau la don ha pring jong ka jing sayong jing mut. Nomor ka jing septing ka ba la syu antat kan. Kamu mau kamu sekolah mau kawai kan yang pasat palang ya ka spa ka jeng roi jeng mau ka jeng ku jeng roi mau ka ba ar ka pimta ka jeng pia kan kuan pan pasat palang ya ka buit ka ba cokok pun kam kan da ka ba pia ya gini jeng don jeng em ju ar kan kuan nei te ka jeng lim da ka sa ka long ha ka kan kuan ka ba kum no u undan bat kan ni ka jeng pia kan kuan ka jeng ka pan i ba kum pia pin mat dei ta ka jeng tieng Bakarang scam lu aku cebiang ke perhat jeng bomben jeng usni tu udang Emta kan long udang mereka tu mission menpenyap u antat yo kan don ke bakum kata. Maka jing septing 4 weng te na u cakap. Te katu ka jing sir ka don. Te minta dulu yo sngow le ya ka jing wan ka jong u niun men ju lembat kita kirang ba sos bangun. Te sngow kum kita jing wan kum ka jing wan kat ma. Terlep lu kan. Ti long hang ni kum mangin ai sia keren mentan kan. Upia kum no kini manu bendon kita kin hon kan. Atau nolo jeng sekri no jeng takilang brot lapia temen ta ki tengah kita remut. Atau bu no bro remut aku kan honen punya klat kawai na kawai. Nga sobat ong ki tengah remut rumde nama don ki tengah remut begini tray lu ki balong ki tengah jeng ki nak hakun ya. Kemudian samut ki tengah. Hari lenti. Hakan ni ke episode ke Banwan ngin yakhmi I'm kena daki merat satai kamut lada u ini u iso lada punan kam hop kumbadai kamut kini merat kin roi bat kin pen kraw kespa jong ti u jakob perkhat kata ka baar pade ka jing start ka jong jakob ka long ba simpha lemuk kan kini sis lembrum tu